Bangladeshis, go back, go back. We want ILP. We want ILP. Netawa, Bangladeshis, go back, go back. Bangladeshis, go back, go back. No ILP, no rest. No ILP, no rest. No ILP, no rest. No ILP, no rest. We want ILP. We want ILP. We want ILP. We condemn CAA. We condemn CAA. Kenang bangin la ban peni ya Sokar India bakat nung ilak don kam ya ke ILP hak state Meghalaya kata ke dege jing temu jong ke HNM kebadan hak Chetri jong ke Komso kini gidkhat jungi kebadan hang ni kidai nampak Jante Health ba kini barok kebadan hapok Chetri jong ke Komso lembaga HNM ngi dawa ya ke ILP ngi kwa ba ke Sokar India kan sngau ya kini ke jing ot ke jing nam jong ki jela jong ki pajba ki badon hang ni hapok state Meghalaya bagi jing dawa jongi ya ke ILP om dei tang bang ni shu dawa kelam kam hendrei ka ILP kadai ke belak don kam palat ingi kenang ba ngila ban yada daladi yeladi kumba pitep barkhoj ba kajai bendri jongi khasi penar ngi don only 1.4 million hang ni hapok jela jongi kentup habaya compare baka population hapo ri India ke belong 1.3 billion. Ladang imyo ya ke ILP ngin ya dapat deda kai. Kumba PE ke jela Tripura angti ki indigenous tribal angti kila long minority jeka jong lojong. Hapo Assam pindah pe menta ki Assamese kila long minority. Ngim kwa dale leru ya ke ni belong hapo ke jela jongi biar benda baja. Ngim kwa dale leru ya ke ni belong ha jela jongi ngin control hi mangi ki Bangladeshi ki daibat go back Bangladeshi ki haban lipai sala ka jong kari ngim sya hang ni apa jela jongi igino ki illegal immigrants ki badan hang ni ngim nam sya na kata kadau na ka benta bangin yadai yaladi ban yadai ya ki jai bendri beri pa jongi ngi dawana ka sarkar India bakas ngobha ban buram ya ka jing trang jong ki paiba jong ke jela ban penyok no yangi ya kene ka ILP te tang ini ki kenten hi saya jing kren i presiden jong ka di sintia kendep ni nagaleng jongi kumgi nangelam salbodi kalap khai ngi bangin lech ne bangin jai dagarali dagastur bajai bangin lech wa ka gan peni kum gadak bangi don kam ya ka ILP apa ka jela ka jongi ni don kam ya ka ta ka jinglong dustur ka yong kumgi berubah ni mentang ni apa jentia le apa ke Meghalaya hi berok wero ni don kam ya ka ILP nak benta ka bentu jongi We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. No ILP. No rest. We want ILP. We want ILP. We want ILP. No ILP. No rest. No ILP. No rest. No ILP. No rest. We want ILP. We want ILP. Bangladeshi go back. Go back. Go back. Bangladeshi go back. Go back. Go back. Bangladeshi go back. Go back. Go back. Bangladeshi go back. Go. boleh mak plug dia. Thank you. No LP. No rest. No LP. No rest. No LP. No rest. No LP. No rest. We demand ILP. We demand ILP. We demand ILP. Itu film tu. We want Come on. ILP. We want ILP. no LP. No rest. No LP. No rest. Hari Lejon. Government. Hari Lejon.
katum ka sencar katum ko por ba sencar jong ko parang yang sini ladon lepas wa ka ILP ni nakta ka daw ikwa ba ka sarkar hi bahkan le nomor dor ya ka ILP nomor ba ni ka state ka jong ni habaro hi dari India ka jong ni ka pher na baro ko ka state kari ka jong ni ka pher do ka kari jong ni ka pher hado ka jing sencar ka khadar ka district ka dustur ka jong ni Tengi kumta nagaling jong ka H&M East India Hill District ni garpat ya ka sarkar ni dawa na ka sarkar bahkan Menteri Kam nomor dor ya ka ILP lem na muta ni kum ka steng H&M yimom ban sing hin hap ya ya teng ya gani ka jing ki ka jong ni nang ni sakmat hado ban dayo ya tau thong ba ka steng kamut ya ki nak benta jong ka jaj ben riu ka jong ni Islam H&M Islam H&M agitran na o presiden jong Laskin Block sakil Nirun liu jong ni dawa ka sarkar hajing deba kini jing dawa ILP jong ni kum ka H&M ni sngeu kia ni sngeu dio nang benta ka jaj beriu bat kum ju ya ga stit hibro ko we imde ban ya ngin kwa ban ong ba ka sarkar kekut tang hajing ya kini suki kedean perkharu i benta ka jaj ban riu bat ka benta kalwe ka jongi nang bangi insuk insang hagni ka beri new trap bat ngi karparu ka sarkar hajing lam konrat sangma un sngeu bha ban sim khia omde perkhat tang ya ka omde perkhat tang ya ka kementoy jonggi nor gindo henry dem perkharu ge mentoy jongga jaj ben ri jonggi kamta mi dawa ka ILP ni don kam kini ka ILP nang benta wo yadai ka jaj ben ri jongi omde basuwan umandari ban chu le kam kai hagni ga pok ka kendeu siap jongi kadu kamta nang lian jongi ni kerpat biang sisi ni ka sarkar bakam de ban ailat ki mendari gede bak deploy kataga access point hagano jaka gede ban te kenang ba ki mendari ki mla chu ban rung nang ne tengi dan sisi ni kerpat ki ka sarkar bakim de ban le tang dep namar ba katkum gejing nadu sekapor sipor ngidiman kiong bangin sele lano kan urlong namar ba kum gejing le jongki kumba suong bakin sina politik sigane ga isu hanre ngim kwa bakin sina politik ikwa banlong sisa banjok sisa ikane gejing dawa LP katkum ta ngeling jongi kum presiden ga H&M Laskin Block sakil ngikot ngiwer ipraseng bahalang nginde ban ailat bagi sarkar kilek kumne katkum ta ngam kwa ban keren namar ba lada ka sarkar kan klikti ngimban se wat ya kam snam ban se de menta ban yo jing job de menta ban lai lu ukun jong ga brih nyo trap tang kata swam kut kublai sibum